Kane ka por nga ainguh ïa U Blei ha kaba nga ïoh ban sam ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kumjuh nga ai khublei ïa phi baroh ruh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor kaba nga kwah ban sam hapdeng jong phi kata ka long, ki jingleh kiban ym pynsngewbha ïa U Blei. Ki jingleh kiban ym pynsngewbha ïa U Blei. To ngin ïeit ïa lade, to ngin wad ïa lade, ki don em ki jingleh lane ki jinglong kiban ym pynsngewbha ïa U Blei? Lada ki don, ka dei ïa ngi ba ngin weng noh ïa kita na ka jingim jong ngi. Namar lada ngi leh ïa kine, kan pynsngewsih ïa U Blei. U Blei un ym sngewbha. Nga ngeit skhem, ha kaba jylliew jong ka dohnud ka jong phi, phi kwah beit ban pynsngewbha ïa U Blei. Ba lada ngi pynsngewbha ïa U Blei ruh, un ai ïa ka jingkwah ka jong ngi. Lada ngi pynsngewbha ïa U Blei, U Blei wat ïa kita kiba shun ïa ngi ruh un pynkylla long ki paralok ki jong ngi, ong ka ktien jong U Blei. Te ka dei ïa ngi ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar phi tip ne em, kaei kaba pynsngewbha eh ïa U Blei? Dei haba ngi ki khun jong U Blei ngi pynsngewbha ïa u. Kata ka dei kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Te to ngin pynsngewbha ïa U Blei da kaba ngin ïeit ïa lade. Ki don em ne ki jinglong kiba ym pynsngewbha ïa U Blei, ngin kiar noh ïa kine. Nga ngeit skhem da kaba ngi kiar na kine, kan nang pynsngewbha shuh shuh ïa U Trai bad ngin long ka jingkyrkhu ïa kiwei ruh kumjuh. Kaba nyngkong to ngin ïa peit. Phi lah ban shem ïa kata ka shithi ki nong Rom, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba nyngkong. Ka ong kumne: Ban ym pynsngewbha tang ïa lade hi. Ban ym pynsngewbha tang ïa lade hi. Ka ktien ka jong U Blei kam shah ïa ngi ba ngin pynsngewbha tang ïa lade hi. Lada ngi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, ngin ym dei ban pynsngewbha tang ïa lade hi. Hi ki briew kiba pynsngewbha tang ïa lade hi, u thyrning jong kata ka jinglong dei ka jingïeit ïa lade. Kane ka jingïeit ïa lade, ki briew kiba ïeit ïa lade kin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar ba ki wad tang ban pynhun ïa lade, ki wad tang ban pynhun ïa ka jingkwah jong ki. Te ka mut kin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Don ki Khristan kiba kheiñ synrum ïa kiwei tang namar ba ki kwah ban pynsngewbha ïa lade. Tang namar ba ki ïoh nong ma ki, tang namar ba ki kwah ban pynhun ïa ka jingkwah jong ki, ban jop ma ki, ban ïoh ïa kaei kata kaba ki kwah ma ki. Ki ñiew ïa kiwei, ki ñiew synrum ïa kiwei, kim sngew ei ei lada kiwei ki mong, kiwei ki kthang, kiwei ki jynjar, ki use ïa kiwei, ki ïuh ïa kiwei. Tang namar ka jingmyntoi shimet ka jong ki. Kata hi ka dei ka jinglong kaba ïeit ïa lade. Kaba ma nga phi ngi donkam ban wad ïa lade. Hato ngi don em kum ka jinglong? Lada ngi long mawjynthut ïa kiwei, ngi dang don ki jinglong lane ki jingleh, ki jingkren kiba long ka jingwit ïa kiwei, ka la dei nga ïa phi ban weng ïa kita. Namar ki briew hi kiba ïeit ïa lade kim ïohi ba ki don kum kita ki jinglong. Ki ïohi beit tang ïa ka jingdonkam jong ki, ki kwah beit ban pynhun ïa ka jingkwah ka jong ki. Ka dei ïa nga ïa phi shisha ban ym ïeit ïa lade, ka mut ban lah ban ym ïeit ïa lade, ban ym pynhun ïa ka jingkwah jong nga, ka la dei ïa ngi ban len ïa lade. Namar U Jisu Khrist u khot ïa ngi ki synran ki jong u da kaba u ong, u jar uba mon ban bud nadien jong nga, ai un len ïa lade, un bah ïa ka diengphna. Ma ngi lei lei ngi dei beit ban len ïa lade. Len ïa lade ka mut ngan ym treh shuh ban wad tang ïa ka jong nga hi. Ngan ym treh shuh ban pynhun tang ïa ka jingkwah brai ka jong nga. Ngan ym treh shuh ban pynsngewbha ïa lade. Ngan jied noh ban pynsngewbha ïa U Blei. Kata ka mut len ïa lade. Bad bah ïa ka diengphna, kata ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Blei ïa nga ïa phi haba ngi long ki nongbud ka jong U Jisu Khrist. To ngin peit nuksa na U Jisu Khrist uba u long ka nuksa kaba khraw. U Jisu Khrist um dei uta uba ïeit ïa lade. U wan sha ka pyrthei, u jied ban wan sha ka pyrthei ban ïehnoh noh ïa ka burom jong u ha bneng. Ka daw ka long ba u ïeit ïa nga ïa phi. U da ïeit eh ïa nga ïa phi. Kata ka jingïeit ka jong u ka long kaba haduh katta katta u ïeit ïa nga ïa phi, haduh ba u kloi ban len ïa lade na ka bynta jong nga jong phi. To ngin ïa peit ha kane ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 15, dkhot kaba 3, u ong kumne: Wat U Khrist um shym la pynsngewbha ïa lade hi. Sngap, wat U Jisu Khrist um shym la pynsngewbha ïa lade. Lada U Jisu Khrist uba long u nongïalam jong ngi, u Kynrad jong ngi, um shym la pynsngewbha ïa lade, ka dei ïa ngi ki nongbud ruh ba ngim dei ban pynsngewbha tang ïa lade hi. Ngin peit nuksa ïa U Jisu Khrist. U Jisu Khrist katto u ïam phi hapoh kper Gethsemane. U ïam dei namar ba u tieng ïa kato ka jingshah sympat, ka jingshah leh beiñ halor ka diengphna, em. U ïam dei namar ba u bynnud. Namar ba un sa hap ban ïakhlad bad la u jong u Kpa halor ka diengphna. Namar ka pop la pynïakhlad ïa U Jisu Khrist bad ïa u Kpa halor ka diengphna. U Jisu Khrist u da ïam pangnud, na ka daw u ong, Lada ka long kaba lah, ai ba tu ka khuri kan lait noh na nga, ka mut um kwah ban ïakhlad bad la u jong u Kpa u jong u halor ka diengphna. Hynrei u Jisu Khrist pat u ong ha katu ka jingduwai ka jong u, u ong, ym ha kaba nga mon ma nga, hynrei ha kaba me mon ma me, ko Pa. Ka mut u Jisu Khrist u khlem wad ïa ka mon ka jong u, u wad ban leh ïa ka mon ka jong u Kpa u jong u. Namar u Kpa uba ha bneng u mon ïa u Jisu Khrist ba un ïap halor ka diengphna. Kam lei lei lada ka dei ïa u ban un khlad bad la u jong u Kpa ruh, hynrei u Jisu Khrist u jied ban leh beit ïa ka mon ka jong u Kpa. Bad u Jisu Khrist u kloi ban len ïa lade halor ka diengphna, ban ïap halor ka diengphna, ka daw baroh ka dei na ka bynta jong nga bad jong phi hi. Kata dei ka jinglong u Jisu Khrist. U wan sha ka pyrthei, u klet ïa lade bad u kynmaw ïa ngi. Na ka bynta jong ngi u Jisu Khrist u kloi ban len ïa lade halor ka diengphna. Kata dei ka jinglong ka jong u Jisu Khrist, kaba um shym la pynsngewbha ïa lade, u jied ban pynsngewbha ïa U Blei, bad kumjuh ruh u len ïa lade na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ngi. Phi, kawei na ka jingeh kaba khraw, kaba wanrah ïa ka jingïakhlad, ka jingïapait, ka jingbym ïasngewthuh jingmut, ka jingïapher jingmut hapdeng para bangeit, hapdeng, hapoh ka balang lane ha ka ïing ka sem, ha ka jingïadei shi lok shi tnga, lane ka jingïadei shi para shi bahaïing hasem. Ka daw hi ka dei namar uwei pa uwei u briew u don la u jong u jong u blei thaw lade ha ka jingim jong u. Ka don ka malade kaba ïeng ha ka jingim jong u, kaba ïoh jaka ha ka jingim jong u. Na ka daw u Ïoannis u ong, sumar ïa lade na ki blei thaw. Ka don ka por ba ki khun Israel ki klet ïa U Blei, ki mane ïa kito ki blei thaw kiba don marjan bad kito ki ri ka jong ki. Ha kaba kata ka jingmane blei thaw ka jong ki ka la long ka jingijli ha khmat jong U Blei. Ha kine ki sngi, ki Khristan ruh ki don ïa ki blei thaw. Ki mane ym dei ïa ki dur blei thaw, ki mane ïa kato ka lade ka jong ki, ki mane ïa lade hi, ka mut. Ka mut, ngi wad tang ban pynsngewbha beit tang ïa lade. Phi, lada ngi wad ban pynsngewbha ïa lade, ka mut ngi mane ïa lade. Ka don ka blei thaw lade ha ka jingim jong ngi. Ngi wad tang ban pynhun ïa lade, ngi ïeit palat ïa lade. Kata ka dei ka blei thaw kaba ma nga ma phi ngi donkam ban sumar ïa lade, ngi donkam ban ïeit ïa lade. Dei kata kaba u Apostol Paul ruh u buh ïa ka kum ka jingeh kaba khraw, kane ka lade. Ha kaba u Apostol Paul hi u da ong ha ka shithi sha ki Galatia ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 20 u ong, la sahnarphna noh ïa nga. Ym shuh ma nga ba im hynrei u Khrist keiñ u im hapoh jong nga. Ka mut ka lade ka dei kaei kaei kaba lada ngim sahnarphna kan im beit ïa ka jingim jong ngi. Donkam ban da hap ban da sahnarphna ïa kane ka lade ba kan da ïap shisha na ka jingim jong ngi. Ka namar kane ka jinglong kaba wad tang ïa ei ei la ka jong hi, ka jingmlien kaba pynsngewbha ïa lade, ka dei kawei kaba long mawjynthut ïa kiwei. Ngin ym long jingkyrkhu ïa kiwei lada ngi wad tang ban pynsngewbha ïa lade. U Apostol Paul u ong, nga sahnarphna noh ïa kata ka jingsamkwah jong nga baroh. Donkam ban sahnarphna ïa kata ba u Khrist keiñ un im hapoh jong ngi. To ngin peit nuksa ruh kumjuh lyngba u Job. Une u Soitan u wan ha khmat jong U Blei ban mudui ïa U Blei shaphang u Job. Da kaba u kynnoh ïa u Job, u ong ba u Job u ïeit ïa me tang namar ba me kyrkhu ïa u, tang ba me ker, me sumar ïa u. To pyrshang seh ban weng ïa ka jingkyrkhu na ka jingim jong u, hato un ïeit ïa me ne un tim ïa me ne? Bad ngi i haba la tynjuh shisha ïa u Job, shi rynïeng ki tohjaw, nangta la ktah lut ïa ka jingdon jingem bad ki khun ka jong u, um don ei ei shuh u Job. Hynrei hapdeng jong kaba kum kata ka por ruh, ngi i shisha u Job um dei uba ïeit ïa lade, u dei uba ïeit ïa U Trai, u ïeit ïa U Blei u jong u. Na ka daw u Job u ïaineh haduh kaba kut, wat hapdeng jong ka jingtynjuh katto ha ka jingim ka jong u. Ka pynpaw ba u Job u khlem ïeit ïa lade, u khlem wad tang ïa ka la ka jong hi. Hynrei u dei u Job, u dei u briew uba ïeit ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Kumno ma nga ma phi pat? Shu buh lada ktah ïa nga ïa phi kumba ktah u Job, lada ktah ïa kiei kiei kiba ngi don kumba ngi ktah ïa u Job, hato ngi dang lah ne em ban ïeit ïa U Blei? Ne ngin dom noh ïa U Blei, ne ngin phoi noh ïa U Blei, ne ngin sangeh noh ban shakri U Blei? Naba don bun ki Khristan kiba tang namar ba U Blei um kyrkhu ïa ki, um jubab ïa ka jingduwai ka jong ki, tang namar ba ki mad jingeh ki pang, tang namar ba U Blei u khlem pat leh ki kam ba ha ka jingim jong ki hadien ba ki duwai, ki thut noh ïa U Blei, ki ong, oh, U Blei ïa u ne uba nga la duwai katne katne ruh u khlem jubab, u khlem kyrkhu, u khlem ïarap ïa nga hapdeng ka jingeh, ki ong, ngan pep jingïaseng noh, ngan pep noh ban duwai, ngan sangeh noh ban shakri ïa U Blei, ki ong. Ki thut noh ïa U Blei. Phi, ki briew kiba thut ïa U Blei hapdeng jong ka jingeh, u tning hi u dei ba ki dang ïeit ïa lade. Na ka daw ki duwai tang namar ba ki kwah ban ïoh ki kam ba. Hato kumno ka jingduwai jong nga jong phi? Hato ngi duwai tang ba U Blei un kyrkhu ïa ngi? Namar don kiba shu duwai beit tang namar ba U Blei un kyrkhu ïa ki. Ki don kiba duwai beit tang ba U Blei un kyrkhu ïa ki, kiba shu duwai beit, Trai kyrkhu ïa nga, kyrkhu ïa ki khun jong nga, kyrkhu ïa ka ïing jong nga. Kiba haba ki duwai tang ïa ka jingkyrkhu ki ïakren ba U Blei un kyrkhu ïa ki. Ki da pynbor ruh ïa U Blei ba un kyrkhu ïa ki. Hooid, ka long kaba dei. Ha kaba dang sdang te ngi duwai kein ba U Blei un kyrkhu ïa ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, u Khristan hi uba la san, u Khristan uba shisha, uba klet ïa ka jingkyrkhu, uba duwai ym dei ba un ïoh ïa ka jingkyrkhu, u duwai ba un ïoh ban aiti lut shuh shuh ïa ka jingim jong u sha U Trai. Ïa ka jingduwai ma nga phi ngi dei ban kot haduh mynta. Ngi duwai ym dei ba ngin ïoh jingkyrkhu. Ngi duwai ba ngin wad ïa ka mon ka jong U Blei, aïu ngin leh ban pynsngewbha ïa U Blei. Ai ba kan poi haduh mynta. Phi tip ne em, lada ngi duwai tang ban ïoh jingkyrkhu, tang ba U Blei un kyrkhu ïa ki khun jong ngi, ïa ka ïing jong ngi, ïa ka jingim jong ngi, lada ngi pynlut por palat tang hangta, ka mut ka dang don ka jingïeit ïa lade hi hangta ruh. Ka daw ngi hap ban ïeit ïa ka jingduwai ka jong ngi ruh. Hato ngi shu duwai beit tang ba U Blei un kyrkhu ïa ngi? Lada U Blei pat um kyrkhu ïa ngi, ngin leh kumno? Hato ngin sangeh noh ban duwai? Hato ngin thut noh ban duwai? Ka daw u briew hi uba ïeit shisha ïa U Blei te, kam pher lada kyrkhu ne ym kyrkhu ruh, nga te ngan jied beit ban shakri U Trai. Uta u briew uba la len ïa lade, uta u briew uba ïeit shuh ïa lade, uba la jied beit ban pynsngewbha ïa U Blei. Na kata ka daw phi tip ne em, don ka por kaba U Blei un pynïaid ïa nga ïa phi lyngba ka jingeh. Don ka por kaba U Blei un pynïaid ïa nga ïa phi lyngba ka jingshah kyrpang, lyngba ka jingshah tynjuh ha ka jingim jong ngi. Namar ka jingthmu ka jong U Blei hi ka long ban shna ïa ngi. Namar ngi ki briew, phi tip ne em, une u malade u kloi bha ban ïoh jaka. Na kata ka daw U Blei ban pynïap ïa u malade, ban pynduh, pyndam syndon ïa ka jinglong kaba ïeit ïa lade. U Blei bunsien u pynïaid ïa nga ïa phi lyngba ki jingtynjuh. Namar bunsien ngi sngew kumba ngi ïeit ïa U Blei, hynrei pynban ngi ïeit ïa lade pynban. Phi kwah ban tip ba phi ïeit ïa lade, dei ha ka jingduwai ka jong phi. Lada phi shu duwai sah tang ïa lade, tang ïa ki khun jong phi, tang ïa ka ïing jong phi, tang ïa ka jingdonkam ka jong phi, phi klet ïa kiwei, shibun phi duwai ïa lade, khyndiat phi duwai ïa kiwei, kata ruh ka dei hi ba phi dang ïeit palat ïa lade. Ngan ong ïa phi, suk kita kiba duwai shibun ïa kiwei, kiba duwai khyndiat ïa lade. Bunsien kita ki dei kiba U Blei u ju pynpaw ïa ka jingshem sngewbha ka jong u ha ka jingim ka jong ki. Na kata ka daw U Blei, ngan ong ïa phi, un pynïaid lyngba ki jingtynjuh, ki jingshah kyrpang, ki jingshah lehbeiñ, ha kaba un ïoh ban shna ïa ngi. Ngan shu ithuh ïa phi da ka jingïathuhkhana kaba la thoh ha kawei ka kot jong uwei u briew jong U Blei, A. W. Tozer, ha kaba u don uwei u pastor uba shu sdang ban rung sha ka jingshakri. U dang shu sdang ban rung sha ka jingshakri. Bad u la duwai jur ba U Blei un pynsleh ïa u, U Blei un pynbor ïa u, U Blei un pyndonkam ïa u ka jingim jong u. U la duwai shitrhem bha kata ka jingduwai ka jong u ba U Blei un pyndonkam bor bha ïa u. Te ynda u la sdang ha ka jingshakri, u shem pynban ba bun bah kiba woh daw woh dong ïa u, kiba kren beiñ ïa u, kiba kren ïa ki ktien ki bym dei ïa u, kiba kynnoh ïa u bun ki ktien bym dei. Te une u pastor u lyngngoh, u ong, kumno kumta? Haba nga la duwai ba U Blei un pynsleh ïa nga, un pynkup bor ïa nga, ynda nga la rung sha ka jingshakri, nga mad pynban da kine ki jingshah kren beiñ, ki jingshah leh beiñ, ki jingshah woh daw woh dong, la kren bym dei pynban ïa nga. Te u leit sha ka kamra ban duwai, ban wad ïa ka khmat jong U Blei. U ong, A Blei, nga khlem khmih lynti ba ki briew kin kren beiñ ïa nga haba nga jied ïa ka kam ka jong me, haba nga shakri ïa me. Ha ka por kaba u dang duwai, U Blei u khot ïa u, u ong, khie peit na jingkhangïit, men ïohi aïu? Te ynda u la peit na jingkhangïit, u ïohi ïa uwei u ksew uba dang ïalehkai, ha kaba uta u ksew u dait ïa uta u shliah, u tar lyngkhot lyngkhai ïa uta u shliah hapoh madan. Kynting sharum shaneng ïa uta u shliah ban pynpait pynpra ïa uta u shliah. Te uta u pastor u kylli ïa U Blei, u ong, ka mut aïu Trai kata kaba, ka mut aïu Trai katei kaba me pyni ïa nga ba u ksew u tar lyngkhot lyngkhai ïa uta u shliah barit? U Blei u ong ïa u kumne, utei u ksew ki dei kito ki briew kiba kren beiñ ïa me. Utei u shliah dei ma me keiñ. Bad kumba utei u ksew u tar lyngkhot lyngkhai ïa uta u shliah, nga kwah ba kita ki briew ruh kin tar lyngkhot lyngkhai ïa me haduh ba men ïap ma me, khnang ba nga ngan im ma nga keiñ ha ka jingim ka jong me. Uta u pastor hangta u sngewthuh pleng, kito ki jingeh, kito ki jingleh, ki jingshah kren beiñ baroh kiba u mad, ki dei ki atiar ki jong U Blei ban pynïap noh ïa ka jingsarong ka jong u, ban pynïap noh, ban pynduh jait shisyndon ïa ka malade ka jong u, khnang ba U Blei un ïoh ban im ha ka jingim jong u, ban kyntiew ïa ka jingim jong u. Naduh nangta U Blei u sdang ban kyntiew ïa ka jingim jong u, ynda ka malade ha ka jingim jong uta u pastor ka la duh la dam noh. Na ka daw don ka por kaba U Blei un pynïaid lyngba ka jingeh ha kaba ma nga ma phi, phi tip ne em, ngin hap ban ïaid lyngba khnang ba U Blei un shna ïa ngi, khnang ba U Blei un ïoh ban rah ïa ngi pat. Na ka daw to ngin ïeit lade, lada ngi dang pynsngewbha ïa lade, ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ba lada ngi dang pynsngewbha ïa lade, ngan ong ïa phi, U Blei un ym ïoh ban rah ban kyntiew ïa ka jingshakri ka jong ngi, ka jingim jong ngi ruh kumjuh. Ka dei ïa ngi ban sahnarphna ïa ka malade. Ka malade donkam ban sahnarphna ïa ka man la ka sngi. Pynduh jait ïa ka man la ka sngi. Na ka daw u Apostol Paul u ong, man la ka sngi nga ïap, ka mut nga sahnarphna beit ïa ka jingsamkwah jong nga man la ka sngi. Namar ba u kwah ba U Khrist kein un im ha ka jingim jong u man la ka sngi. Jisu Khrist u ong, len ïa lade, bah ïa ka diengphna. To ngin ym wad tang ïa kaei kaei la ka jong ngi. To ngin wad ïa ka mon ka jong U Blei ban leh man la ka sngi. Bad to ngin wad ruh ïa ka jingdonkam jong kiwei ruh, ym tang ïa ka jingkwah ka jong ngi. To ngin buh khatduh ïa lade, nyngkong ïa U Blei, ba ar ïa kiwei, khatduh ïa lade. Kata ka dei ka jinglong kaba nga phi ngi dei ban don. To ngin peit nuksa na U Jisu Khrist uba kloi ban len ïa lade na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi. Kaba ar pat kaba U Blei um kwah ïa ngi ban leh kata ka long ban ym pynsngewbha briew pat. Phi lah ban shem ïa kata ha ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 10 pat. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Namar hato mynta nga bhoh ïa ki briew ne ïa U Blei? Lada nga dang wad ban pynsngewbha ïa ki briew, lada nga dang pynsngewbha ïa ki briew, ngam long u shakri U Jisu Khrist. Ka mut lada nga dang pynsngewbha ïa ki briew, ngan ym long u shakri U Jisu Khrist. Kane ka dei kawei kaba ngi ruh ngi bakla bha ha ka jingshakri, ka jingpynsngewbha briew palat. Lada ngi pynsngewbha ïa ki briew, ngan ong ïa phi, ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Hooid, ka dei ïa ngi ban sngewkhia ïa kiwei, ban pyrkhat lang ruh ïa ka jingdonkam jong kiwei. Ka dei ïa ngi ban shakri ïa ki briew, ka dei ïa ngi ban ïeit ïa ki, ka dei ïa ngi ban ym long mawjynthut ïa ki, ka dei ïa ngi ban ïarap ïa ki, ban leh isynei ïa ki, ban burom ïa ki, hynrei ba ma ki pat kin ïeng hapdeng jong ngi bad U Blei pat, kata ka long kaba bakla. Ngan ong ïa phi, ban pynsngewbha ïa u briew te ka long kaba bakla. Wat la da ngi ïeit ïa ki ruh. Na kata ka daw hap ban ïeit bha. Hooid, ngi ïeit ïa i mei i pa, ngi ïeit ïa ki bahaïing hasem, ngi ïeit ïa ki khun, ngi ïeit ïano ïano, tang ba ban ïeng ma ki ha khmat jong ngi bad U Blei pat, kata ka long kaba bakla. Ka don ka jingong jong uwei u briew jong U Blei u ong, lada uno uno u briew u ïeng hapdeng jong phi bad U Blei, lada u dei u riewkhuid ruh, weng ïa u sharud. Ym dei ban don mano mano ban ïeng ha khmat jong nga bad jong phi bad U Blei. Ym don uwei u briew lane ka briew kaba ngin kham ïeit ïa ki ban ïa kaba ngi ïeit ïa U Blei. Ka daw ka jingpynsngewbha briew ka dei kawei na ka jinglong kaba U Blei un ym sngewbha. Peit nuksa kum u Shadrach, Meshach, Abednego ha ka Baibl. Namar ba ki jied hi ban pynsngewbha ïa U Blei, ki long la kloi wat ba la dei ïa ki ban ïaid lyngba ka lawar ding ruh, la bret ïa ki ha ka lawar ding. Tang namar ba ki jied beit ban pynsngewbha ïa U Blei. Peit nuksa kum u Daniel. U Daniel, wat lada u ïeit eh ïa u syiem ruh, hynrei ban pynsngewbha ïa u syiem te um treh. U jied nyngkong ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada ka dei ïa u ban bret ha krem ki sying ruh um lei lei, namar ba u Daniel te u kwah beit ban pynsngewbha ïa U Blei. Phi, ka don ka por lada ngi jied ban pynsngewbha ïa U Blei, ngi hap ban siew ïa ka dor kaba rem, kata ka long ngi hap ban duh noh wat ïa ki paralok kiba ngi ïeit eh. Ngi hap ban duh noh wat ïa kita kiba ngi ïeit eh ruh. Ïa ngin jied ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka bha ban pynsngewbha ïa U Blei man ba pynsngewbha ïa ki briew. Bha ban pynsngewbha ïa U Blei. Ym lei lei lada ka dei ban pynsngewsih ïa ki briew ruh. Namar phi pynsngewbha ïa ki briew, ka jingim kaba jynjar tam dei ka jingim kaba pynsngewbha briew palat. Phi pynsngewbha ïa ki briew, phin ym lah ban pynhun ïa ki briew. Na ka daw phi pynsngewbha ïa U Blei, un pynhun ïa ka jingim ka jong phi. Phi pynsngewbha lut ïa ki briew baroh ha ka pyrthei, ym don jingmut. Ngan ong ïa phi, lada kata kaba phi leh ka pynsngewsih pat ïa U Blei, ka bha ban pynsngewbha ïa U Blei. Kam lei lei, lada ki briew, kita kiba phi duh noh ïa ki ruh ym lei lei. Peit nuksa hi kum u Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, ki jied beit ban pynsngewbha ïa U Blei. Kata ka dei ka jinglong kaba nga phi ruh ngi dei ban don. Ha ka Baibl ki don ki briew kiba pynsngewbha palat ïa ki briew, ba kata ka jingleh jong ki ka pynsngewsih ïa U Blei. Peit kum u Herod, u Herod u nud ban kren ïa ki ktien pyrshah ïa U Blei, tang namar ba u pynsngewbha briew, haduh ba U Blei u da bishar ïa u Herod Phin pule ha Ki Kam ki Apostol ka jingbishar ka jong U Blei u Herod. Namar ba u pynsngewbha briew palat. U kren ïa ki ktien bym dei ïa U Blei. Peit nuksa ruh kum u Pilat. U Pilat u dei uba pynsngewbha briew. U Pilat u don artylli ki pop ha ka jingim jong u. Kawei ka pop ka dei ka jingïeit ka jong u ïalade. Kaba ar pat ka pop kaba u don ka long ka jingpynsngewbha briew. U tip ba u Jisu Khrist u dei uba lui lui. Haba u Pilat u la bishar ïa u Jisu Khrist, haba la kem ïa u Jisu, u shem ba u Jisu um don ei ei kaban pynrem ïa u Jisu. U long uba lui lui. Ka mut ka dei ïa u Pilat ba un pyllait noh ïa u Jisu Khrist. Hooid, u Pilat u don ïa kaba nyngkong ka jingthmu ban pyllait noh ïa u Jisu Khrist. Ha ka por kaba u thmu ban pyllait noh ïa u Jisu, kito ki Jiw bad kito ki riewniam hangto ki ong kumne: Lada men pyllait ïa u Jisu, men ym long u paralok jong u Kaisar. Ka mut men duh noh ïa kaban long kum u Kaisar ruh. Ynda la ktah ïa ka shuki ka jong u Pilat, u sngewthuh ba la ktah ïa ka shuki ka jong u, la ktah ïa ka nam jong u, ktah ïa ka burom jong u. Na ka daw u Pilat u leh kumno? U pynsngewbha noh ïa ki Jiw ha kato ka jaka. Da kaba la shah noh ïa u Jisu Khrist ban sahnarphna, tang namar ba u Pilat u pynsngewbha briew. U sheptieng ïa ki briew ban kaba u pynsngewbha ïa U Blei. Ki don, phi tip ne em, ki riewniam. Ym tang ki riewniam, wat ki riewtrei ruh, khamtam ki briew kiba don ha ka nam, kiba don ha ka kyrdan kaba halor, ki kloi ban duh ïa u Jisu Khrist. Kim treh ban bah ïa ka diengphna, tang namar ba ki sheptieng ïa ki briew. Tang namar ba ki sheptieng ïoh ki duh ïa kato ka nam ka burom, ïa kato ka kyrdan. Ka daw don ki briew kiba len ïa u Jisu Khrist tang namar ba ki pynsngewbha ïa ki briew. Don kiba pynsngewbha ïa ki officer tang namar ba ki tieng ïoh shah transfer shawei. Don kiba pynsngewbha ïa ki paralok tang namar ba ki tieng ïoh duh ïa ki paralok. Ka daw don bun bah kiba ngop ha ka kiad, kiba ngop ha ki jingpynshoi, kiba ngop ha ki jingawria, namar ba ki ong, ki paralok te mo, ngin dang ngim leh ruh kin sngew kumno, kin ong kumno. Na ka daw ki leh la ka leh beit, wat la da ka dei kaba pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei ruh, tang namar ba ki pynsngewbha briew. Na ka daw ka dei ka jinglong kaba pynsngewbha briew, ka dei ka jinglong kaba bun ki briew ki ngop sha ka jingpynshoi kiba har rukom, ka jingleh kiba long pyrshah ïa ka mon jong U Blei, namar ba ki pynsngewbha briew palat. Kiba dang pynsngewbha briew hi kin ym long ki shakri ka jong U Khrist. Kin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. U Paul u ong hangne, sngap: Lada ngi dang pynsngewbha ïa ki briew, ngim long ki shakri ki jong U Khrist. Ka mut lada ngi kwah ban long ki shakri ki jong U Khrist, pynsngewbha nyngkong ïa U Khrist kein ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ïa ngin long ki nongpynsngewbha ïa U Trai nangne shakhmat. Ngin ym pynsngewbha briew. La kiwei ki thut ïa ngi ruh, lada ngim pynsngewbha ïa ki ruh, ym lei lei. Ïa ngin jied beit ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar u tyllong jong ka jingkyrkhu u dei U Blei ha ka jingim jong ngi. U dei U Blei uba bat ïa ka jingim jong ngi. Ïa ngin pynsngewbha ïa u. Sa kawei pat ka jinglong kaba ma nga phi ngin ïeit ïalade, kata ka long kaba lai, ka point kaba lai kata ka long: Lada ngi dang pynsngewbha palat ïa ka doh ka jong ngi, kata ruh ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. To ngin ïa pule pat ïa kata ha ka shithi ki nong Rom ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 8, 9, ka ong kumne, sngap. Ka ong kumne: Kumta kita kiba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Sngap. Kita kiba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka dkhot kaba 9 pat ka ong kumne: Ma phi phim long shuh ha ka doh, hynrei ha U Mynsiem, lada U Mynsiem jong U Blei u shong sah hapoh jong phi. Kane ka jingpynsngewbha ïa ka doh ka dei katu ka jinglong kaba ngi dang bteng ban leh ïa ka jingleh kaba sniew, ka jingkwah brai jong ka doh. Ngi dang bteng ban im ïa ka jingim kaba rim. Katu ka jinglong kaba U Blei um kwah shuh ïa nga ïa phi ban im. Lada ngi dang im sah ka jingim kaba rim, ka jingim kaba mynshuwa, lada ngi dang pynhun beit ka jingkwah brai jong ka doh, ngi dang leh ïa ka jingleh kiba ngi sngewthuh ba ki dei kiba sniew, kata ka mut ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ba don bun bah kiba dang pynsngewbha ïa ka doh ka jong ki. Dei na kata ka daw u Paul ha ka shithi sha ki Galatia ka lynnong ba 5 dkhot ba 16 u ong, ïaid ha u Mynsiem te yn pynpep ïa ka jingkwah jong ka doh. Lada phi kwah ban jop ïa ka jingkwah brai jong ka doh jong phi, shu ïaid ha u Mynsiem. Ka mut lada phi ïaid ha ka doh, yn pynpep ïa ka jingkwah ka jong u Mynsiem, ka mut kumta. Bun bah ki Khristan kiba kwah eh ban pynsngewbha ïa U Blei, kwah eh ban shakri ïa U Blei, Kwah eh ban leh ïa ka mon jong U Blei. Tang ba bynnud pat ban bret pat ïa ka jinglong kaba sniew. Ngan ong ïa phi, ngim lah ban shakri ar kynrad. Ngim lah ban shakri ïa U Blei bad ka im pyrthei artat. Ngim lah ban shakri ïa U Blei sngi U Blei bad ka sngi poh ïa pat ngin ïa pynhun ïa ka jingkwah brai jong ka doh, ngin ïa im pyrthei. Em, ngin ym lah ban shakri ar kynrad. Na ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, ngin ym dei shuh ban pynsngewbha ïa ka doh ka jong ngi. Lehse don hapdeng jong phi, phi ong, ni ngam lah ban pynsngewbha ïa U Blei, namar nga kum ngop shi kum ngap ha ka pop. Phi tip ne em, balei phim lah? Dei namar ba dang bynnud hi. Ngi la ïa duwai, ngi ong, A Blei, ai bor ïa nga ba ngan lah ban ïeh ïa noh ïa ka pop, ban ïeh noh ïa ka jingmlien mynsiem. Ngi la ïa duwai. Ngan ong ïa phi, ha ka por kaba phi duwai, U Blei u la dep ai snon ïa ka bor ka jong u hapoh jong phi. Hynrei balei ngim lah? Ka daw ka long ba ngim im. Phi kwah ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, phi kwah ban jop ïa ka pop, sdang ban im. Sdang ban im katkum ka ktien ka jong U Blei. Na ka daw lada phi jied hi ban im, phi jied hi ban ïaid ha U Mynsiem, phin lah beit. Ngan ong ïa phi, ha ka khyllipmat kaba phi ong, em, ngan ym treh ban leh ïa ka, kato dei ka por kaba ka bor ka jong U Blei ka sdang ban kyrsoi hapoh jong phi. Bun sien ngi long kumne, tang shu wan ïa ki jingkwah, ngi leit aiti noh ïa ka met ka jong ngi sha ki jingkwah. Na ka daw ngi leh pop shi leh pop. Na ka daw ngi kyllon shi kyllon. Na ka daw ka bor ka jong U Blei kam ïoh ban trei hapoh jong ngi. Lada phi nud hi ban ong em ïa ka pop, em noh ïa ka jingsngewbha pyrthei, ngan ong ïa phi, ka bor ka jong U Blei kan kyrsoi hapoh jong phi, phin lah. Namar U Blei u la dep ai bor ïa phi ha ka por kaba phi ong, Trai, ai bor ïa nga, ïarap ïa nga. U Blei u la wan ban ïarap ïa phi, u la ai bor ïa phi. Hynrei ka khlem treikam ka bor ka jong U Blei namar ba phi kloi noh ban pyndem ïalade ha iti jingkwah brai jong ka doh. Na ka daw ban jop hi ïa ka doh, ïa ka jingkwah samkwah jong ka, donkam shisha ban ïaid ha U Mynsiem, ban jied beit ban im nangne shakhmat. Namar haba U Blei u khot, to long phi kiba khuid kumba ma nga nga long uba khuid. Ka mut lah beit ban im ka jingim uba khuid wat hapdeng ka pyrthei ka bym khuid ruh. Shisien ba U Blei u khot ïa ngi, ka mut U Blei u la ai bor ïa ngi. Ka mut ka don ka bor ka jong U Blei kaba ïarap ïa ngi ba ngin lah beit ban im. Na ka daw ngim dei ban ai daw ban ong, ni ngam lah. Kato ka jingbymlah, phi tip ne em, dei ka sur jong u Soitan kaba u shukor ïa phi ban ong phim lah. Na ka daw wat ju sngap ïa kato ka sur. Ong beit, Trai, me la ai bor ïa nga, ngan jied beit ban im, ban pynsngewbha ïa me ha kane ka sngi. Ong em beit ïa kato ka pop lada ka wan ban tyrwa ïa phi, ban khih hapoh jong phi, ban pynkynmaw ïa phi. Ngan ong ïa phi, phi nud ban leh kumta, phin lah shisha ban ïaid, ban pynsngewbha ïa U Blei. Na ka daw ïa ngin pynsngewbha ïa U Blei da kaba ngin ym pynsngewbha shuh ïa ka doh ka jong ngi. Namar phi tip ne em, ka kam hi ban ïeh ïa ka pop, ban kiar ïa ka pop, ban ïeh noh ïa ka jinglong basniew, ka dei ka kam ka jong ngi, kam dei ka kam jong U Blei. U Blei u la ai ïa ka bor, bad ka kam jong ngi ka long pyntreikam ïa ka bor. Na ka daw ka shithi ki Kolosai ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 9 ka ong, to phin law noh ïa utu u briew ba tymmen. Ka jinglong kaba rim ïa utu u briew ba tymmen. Ka mut ka kam ban law ïa ka jinglong kaba rim ka dei ka kam jong ngi. Ka kam ban kup ïa u briew ba thymmai, ban leh ïa ka jingleh kiba pynsngewbha ïa U Blei, ka dei ka bynta ka jong ngi. Hi ka don ka bynta ka jong U Blei. Ka bynta ka jong U Blei ka long ba u pynim ïa ngi, u ai bor ïa ngi. Ka kam jong ngi ka long ban kiar, ban ïehnoh noh, bad ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kata dei ka kam ka jong nga jong phi. Ka daw U Blei um dei uta uba shu pynleh ïa ngi lut ïa kiei kiei baroh. Ka don ka bynta kaba ngi ngi dei ban leh ma ngi. Ha ka khyllipmat kaba phi sdang ban ong em ïa ka pop, ngan ong ïa phi, ka don ka bor kaba kyrsoi, ka bor ka jong U Blei ka kyrsoi ban ïarap ïa phi ba phin nang jop ïa ka pop. Ïa ngin law noh ïa utu u briew ba tymmen, ngin kup ïa u briew ba thymmai nangne shakhmat. Namar phi tip ne em, don bun ki Khristan ha ka por kaba ki la kylla bamut, ki la ïeh shisha ïa ka jinglong kiba rim ka jong ki. Ki la ïeh noh ïa ki pop ka jong ki. Hynrei suki suki ki wan phai biang ïa ka jinglong kiba rim ka jong ki. Ki leh biang kito baroh. Ka daw hi ka dei namar ba kim ju sahnarphna ïa ka jingsamkwah jong ka doh ka jong ngi. Na ka daw ngan ong ïa phi, ïa ka jinglong jong ka doh donkam ban ïai sahnarphna. Ka kam ban sahnarphna, ym dei U Trai un pynsahnarphna, dei ma ngi kein ban sahnarphna. Dei ma ngi kein ban nud ban ong em ïa ka jingsamkwah jong ka doh. Dei ma ngi kein ban dei ban nud ban kiar na ka pop. Lada phi kwah ban jop ïa ka pop, don ka pop kaba phi hap ban shu phet ïap, ban shu kiar noh na ka jaka, ka jingjop kan wan ïa ka jingim jong phi. Kita kiba pynsngewbha ïa ka doh kin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada ngi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, ngin ong em ïa ka jingkwah brai jong ka doh nangne shakhmat. Ngin ïa peit pat sa kaba khatduh kaba saw, kaba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin leh, kata ka long Kita ki bym ngeit ïa U Blei, ki bym shaniah ïa U Blei, kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. To ngin ïa pule kata pat ha ka shithi ki Hebru ka lynnong kaba 11, ka dkhot pat kaba 6 ka ong kumne. Khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka ong mut aïu ka jingngeit? Ka jingngeit ha kane ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne. Ka jingngeit ka long ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei ruh kiba ngi kyrmen. Ka jingngeit ka long kumta. Ka jingsngewskhem ïa U Blei. Ka jingshaniah tylli ha U Blei. Ta ka daw lada ngi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, kam dei shuh ïa ngi ban shaniah ha lade, ka dei ïa ngi ban shaniah pura ha U Blei. Ban ngeit ka ong mut ban ym shaniah shuh ha lade, ban shaniah lut ha U Blei, ban sngewskhem ïa U Blei. Namar don bun bah ki Khristan phi tip ne em, tang namar ki jingeh ki thut noh ïa U Blei, ki phai dien noh, kato ka pynpaw ba kim shaniah ïa U Blei. Tang namar U Blei um pat jubab ïa ka jingduwai ka jong ki, ki ïehnoh noh ïa U Blei, ki leit wad jingïarap noh na ka pyrthei. Phi, kawei kaba pynkthang eh ïa U Blei ka dei haba ki khun Israel ki leit sha ki blei thaw ha ka jaka ba kin wad ïa U Blei. Ki kynmaw biang ïa ka Egypt tang namar ba ki mad jingeh. Kato ka pynkthang ïa U Blei, ki klet ïa ki kambah kiba U Blei u la leh ha ka jingim jong ki. Na ka daw kito ki khun Israel kiba klet ïa U Blei, ki bym shaniah U Blei, ki dei kito ki khun Israel kiba ïap ha ri khlaw. Kito ki khun Israel kiba haba ki leit sha ki blei thaw, U Blei u shah ban jop thma ïa ki, la ring mraw ïa ki. U Blei u kwah ïa nga ïa phi ba ngin shaniah ïa U Blei. Peit nuksa kum u Abraham. Sngewtynnat bha ïa u Abraham, la tip ïa u kum u briew jong ka jingngeit, u kpa jong ka jingngeit. Phin pule ha kane ka dkhot kaba 8 ka ong kumne, sngap. Da ka jingngeit u Abraham haba la khot ïa u, u la kohnguh ban leit noh sha ka jaka kaba un sa pdiang ïa kaban long ka bynta ïa u. Te u la leit noh, um tip shaei un leit, sngap. Um tip shaei un leit. Kata ka dei ka jingngeit ka jong u Abraham. Hadien ba la khot ïa u na ka shnong Ur ba un mih noh na ka jaka, U Blei u khot ïa u ba un mih noh, u Abraham u shu kohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Bad haba la kylli ïa u Abraham shaei un leit, u Abraham u ong um tip shaei un leit. Wat lada u Abraham um tip shaei ban leit, tang ba u Abraham u sngewthuh ba U Blei un ïalam ïa ka jingim jong u. La um ïohi ïa kaba shakhmat, hynrei u Abraham u tip ba u don U Blei uba ïohi ïa kaba shakhmat jong u. Kata ka dei ka jingngeit. Ka jingngeit ka long wat lada ngim tip kaei kaban jia shakhmat, tang ba ngi tip pat ba U Blei u don ryngkat bad ngi, un ïalam ïa ka jingim jong ngi. La ngim ïohi ïa kaba shakhmat jong ngi ka long kumno, hynrei ngi tip pat ba U Blei u ïohi ïa kaba shakhmat jong ngi. Kata ka dei ka jingngeit. Kata ka dei ka jingshaniah tylli ha U Blei. U Blei u kwah ïa nga ïa phi ba ngin shaniah tylli ha U Blei. Don bun bah ki Khristan ki duwai de ki duwai ïa U Blei, ynda la dep duwai pat ki sdang sa ka khuslai pat. Ngan ong ïa phi, ka jingkhuslai, ka jingartatien, ka jingkhñium hapdeng jong ka jingeh, kito baroh ki dei ka jingbymngeit kato, ka mih na ka jingbymngeit kato. Lada phi kwah ban ngeit ïa U Blei, hadien ba phi la duwai, sdang ban ap kyrmen pat ha U Trai. Sdang ban shu shaniah ha U Blei. Ban ym khñium shuh, ban ym artatien shuh, ban shu ong Trai, kine ki jingjia baroh kiba jia ka jingim jong nga, wat lada nga katne katne nga mad jingeh ruh, nga tip ba me don ryngkat bad nga, nga tip ba me pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong nga. Kata ka dei ka jingngeit. Na ka daw U Blei u kwah ïa nga ïa phi, ïa ngin nang ban ngeit ïa U Blei, ïa ngin jied ban ngeit ïa U Trai naduh ka dohnud baroh. Ban ym shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, ban shu ngeit ïa U Trai, ban sngewthikna beit ba U Blei u la ïaid ha shuwa jong ngi, ba U Blei u don ha syndah jong ngi, U Blei u tip ïa kaba shakhmat jong ngi. Ba kiei kiei kiba jia, ngin ngeit ba ki jia ïa kaban pynbha suda ka jingim jong ngi. Ïa ngin nang ban shaniah tylli ha U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ïa ngin ïeit ïa lade. Lada ngi dang ïeit ïa lade, ngin len noh ïa lade nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu ïa phi lem ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka burom ka jong U Blei.